Katanat penpriang khubor ka Sarkar India Central Bureau of Communication CBC kawai na ki atiar jang ka Ministry of Information and Broadcasting INB kala Rakhe ka Azadi ka Amrit Mahotsav daga ba penlong ka photo exhibition haka khandriu bat khandnyau tarik ulaber ha District Library Auditorium Tura. Lapli ka ne ka photo exhibition da uswapnel tembe DC West Garo Hills hakabala dan lang ki he ki han Nadu Darshan Kendra DIPR AIR badu Ajay Tiwari Commandant BSF kinong hikai mat samla pule na ki school bat college na Tura. Uswapnel haka jingkran ulapan kan mau ki mati bat ki app jang ki rang bat ki thei baslur ki balaya le ban yo ek jing lai lui bapura na ki ti ka Sarkar nongwei. Ulaong kini ki dor ki pen I tengkranya ka man sem len lade jang kini ki riu kraw. Kawi pat ka jing pen I pal ba ka bala kring bon hajar kinong petkai kalong ka jing pen pau per thei jang ki shipai yada khaput BSF ya ki tiar yada weaponry exhibition babon jat ki ba kenthop ya baro ki tiar thma nadu ki pistol ki suloi baharukam. Hakani ka jing pen pau per thei ki tiar thma kinong petkai kila ban khta ban ra ka ya ki suloi bat ki we ki tiar yada khaput.